Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi kai channel siang bahas subscribe nak mentah. Ka jing yok vote ha ka election MLA trong taus nam arjar arpulai tak ba khain lang tang nadu ki lai phun riu tali ki constituency ka ta ka bah papo ka Shillong constituency ka seng National People Party NPP ka ta ka seng ka bayalam khmat ya ka sarkar hapo ka jala kadai keseng ka ba khamat ka ba bun tam kinong thet vote ha po Shillong constituency ha ki election MP Lok Sabha ban salong la shimsnem hausnem arjar arusau la dak lang ya barot lai pun rutuli ki constituency ha kene ki election MLA padang shudep ha bunai rampang arjar arpulai kat ba ka seng UDP ka ba senrop lang hak sarkar jala kadai keseng ka bawan baar ha ka jimbun kinong thet vote ka Indian National Congress ka badai keseng sain partai ka bala slim hapok ka jala Meghalaya ka balabat bun snem ya ka jing sanchar hapok ka jala kalawan balai kat ba keseng WPP lane Voice of People Party ka badai keseng sain partai padang Shumi Thmai ha kene election MLA kalawan Basau keseng BJP ka basanchar ka sarkar ha barok ka di India kalawan Basan kat ba keseng HSPDP kepala slim hapok ka jala kawan bahan riu pat kat ba kaseng TMC ka badang chuan yu ka jat mai hapok ka jala Meghalaya kalawan cha bahan new kane ki jing Kenya ka jing yo wot ki sang san partai ka long big thik ya ki lai pun rutali ki constituency ki bahab ha Shillong constituency ha ki election MP Lok Sabha ban sngil thu kumno ki sang san partai ha ba ki thmu ban pengkre ya kane ki election ka ban salong la shemsnem ka National People Party NPP ka badon prangut KMLA ka yo lailak khat saw jar chispa arpe vote ka seng UDP ka badon khat arngut KMLA ka yo hadu lailak sanspa arp kundai vote ka Indian National Congress ka badon sawngut KMLA bat ka badon ru yaw MP Lok Sabha bamantaw uba Winston pala ka yo chilak nya phukunda jan riuspa prape vote kat ba ka seng Voice of People Party kabron sawngut KMLA kayo chilak chiajar arspa ripel sawot kaseng BJP kabron arngut KMLA kayo prabewe hajar praspa sapu arwot bat kaseng HSPDP kabron arngut KMLA kayo sampai prahajar sampai waywot pat ke TMC kabron tangway MLA kayo adu sapu prahajar laispa arpewon kane kejing Kenya kejing yok wot jong kiseng san partai la shim kelum kat kum kejing penmi da katran election jong kacala kane kejing wanra ya kejing yok wot kiseng san partai hak election MLA barang shudep amdai tangbat petip syaki pat ba kumno bakin pengkrek ya election MLA hanrai kalong ru shibenta ban pengkrek ru ya election MDC kabadai banlong house name arjar arpusau nak benta ga khasi hill autonomous district council bat kajantia hill autonomous district council ka NPP ka bayo lailak khat saw jar sispa arpe vote ladak khain lang bat ki vote jong arngut KMLA ka PDF ki balawan penyeso sya ka seng NPP kata jong ba ban te dorlong do na ma kon reu ba Kevin Melim na sora bat ba Auspicious long do General Secretary ka PDF na ma plang ka bapoi arpe kunda hajar news pa lai pulai vote kan poi baro sya ka lailak sa pulai hajar paspa sam pulai vote kat adu menta ki seng san partai ki bal penpawi kertong menyikun yak election MP Lok Sabha kalong tang ka Indian National Congress kapan penyang biang yaw MP pementau ba Winston H Pala bat ka seng Voice of People Party kabla depen mana yaw Dr. Ricky Eje Sengkon kat ba ki we ki seng san partai kum ka seng NPP UDP BJP TMC bat HSPDP kimpat yang kena ai